sa shisin pan ngashem mekanika lat ban ai khuble phi baro a kanika step bat kasngi ka bathmai ka boble ula ai ngi iwe kum khun ki jong u ngai khuble ro phi baro haka kerteng ka badan bor bat ka bathyang tam turai bat nong pen em jongi u Jesu Christ haka ni ka step to ginya phai ban pusan kat tu kat ni ki jing shisha na ka tin ka jong ble ka e ka boble udon ban kran hapadeng jongi haswa banginya lengba jonga ni ka sngi hi baro ka we ka khubor jo ka jes lok ka balon kot na ka tin ka jong ble ka bang kwa ban yalam jingmut haka ni ka step ka long na ka sam ka balai pusau ka dekhat ka ba nyo ka sam ka balai pusau ka dekhat ka ba nyo ka tin ka jong ble ka ong ki angel utrai ki ker saudong ya kita ki ba shapting ya u ki angel utrai ki ker saudong ya kita ki ba shapting ya u kane gadi ka sam ka balatho da usim David usim ubakrau bat ubadonnam jong ka jaj ban riu Israel u David hagani ka sam ka balai pusau u phla shaman sim ya ka jing sumar bat ya ka jing yada ka bakerpang jong ublei haka jing em jong o bat haka jing em jong kita barok ki ba shapting buram ya ublei u David umat eka jing yada bat eka jing sumar jong ki angel ublei haki por barok jong ka jing em khamtam haki por ki ba dum tam jong ka jing em jong o kakten ublei ka thu ingi ba ki angel ki jong ublei ki la yada ya u David nakikti transnam jong usim sol bat kumju nakikti jong Absalom ukun jong David hi kine baro arngot ki shun ki isi bat kitmu ban shimno ai ka jing em jong David ushakri jong ublei hanrai aingo yo ublei ba ublei no baki angel jong u ula sumar bat ulari phla yo David ushakri ubakortor jong u ushakri ubashapting buram jong ublei bat ula yalam yo u leng baki por baro jong ka jing em bat ula pelai ru eu nakikti jong kinong shun ki angel utrai ki ker saudong ya kita ki ba shapting eu ki angel ki jong utrai ki la ker ki la da ya u David ushakri jong ublei ki para banget be hagene ka step tongi ya pusan khendiat ki ei kini ki angel jong utrai ki ei kini ki angel jong utrai ki angel utrai ki de ki nong yarap ki bahajan jong ublei kaktian angel kamut ki nong ra khubor ki de ki jing thau jong ublei bat hake kitab ke jong Daniel sau ke nong dekhat khat lai laya thu ingi bakini ki angel jong utrai ki de ki nong aphira jong ublei kakam jong ki angel galong ban ker banda ban sumar bat badan rengkat bat ki breu jong ublei ki bale e kamon ublei ki bako ngu e ki hukum jong u bat ki ba pensngo bha ya u larangin pule ha kaktian ga jong ublei ngin syam balaya thu ingi bakini ki angel ki jong utrai ki la ker ki la da ki la sumar ya usim Hesekaya usim Juda ubari ublei kaktian ga jong ublei ka kitab baar jong ki sim khat khandai galnong dekhat lai pusan kaya thu ingi haba ki shipa jong usim Senakherib usim jong ki Assyria ulat mu ban hiarthma ya ka hima Juda kilat mu ban penjat ya usim Hesekaya bat ki shipai jong u loong baki angel ki jong utrai kila ker kila da ya Hesekaya bat ki breu jong u bat ki nong bot jong u kaktian ka jong ublei ka thu ingi ha ka kitab ba jong ki sim khat khandai lai pusan ka thu ingi baki angel jong utrai kila lech saka jaka sher dara jong ki shipai usim Senakherib usim jong ka Assyria bat baki angel jong utrai kila poi hangta kila peniap hadu silak rapusan hajar ngut ki shipai jong usim Senakherib ngiyo i hangne ya ka jing yada ya ka jing sumar ya ka jing ker ka jong ki angel utrai ya ki breu ki ba shapting yu ki ba le e ka mon jong u bat ki bawat e ka khmat jong u haki por baro jong ka jing em ki angel utrai ki ker saudong ya kita ki ba shapting yu ki bawat e ka khmat jong u bat ki ba le e ka mon jong u nang tangi puleru hagaktian ka jong ublei ka kitab Daniel ngin syam balai thu ingi baki angel ki jong utrai ki la sumar
kila ker kila da yo Daniel habala berat yo hakrem jong kising kakitin ga jong blai ka thu ingi bau Daniel ula kentaj ban mane bat ban khat kerpat Yausim Darius hapo lai posngi Hakajaka ban mane Yausim Darius u Daniel ula mane ula pulut por yakaban khat kerpat ya ublay Jehovah ublay uba bat uba shisha u Daniel tang namar ba umane bat usakri ya ublay uba bat uba shisha ula syabret hakrem jong kising dan rei kamper ba bret yu hakakrem jong kising hakabadan kising ki barunar andai ki angel jong utrai kila ker kila da yau neu syakri jong ublay uba syapting ya ublay uba wat ka khamat ublay ki por baro jong ka jing ublay lomba ki angel jong ukloy ban yada ban ker ban yarab ya ki breu ha ki rukom ki baper ki angel utrai ki dandam bat ki syakri jong utrai ka jingka ki thapmyang jong ki kalong halor jong ki menmit lane mensngi namar kata ngim don kam ban syapting ban khuslai habang yat lan ti pilgrim ha kani ka perthai ka badon kam ingi kum ki banget bat kum ki khon jong blai kalong tang bangin sanya ha utrai ya ka jing jongi ngidan kam ban IT la ka jing bat ban le ka mon jong hala ka sngi ngidan kam ban pensungu ha yo blai lembaki kam bat ki jing le jongi baro namar ki angel utrai ki ker bat ki da ya kita ki basyapting bat ki balle ya ka mon jong hala ka sngi na ka benta ka buram blai amen